Ki nongshong shnong ka shnong Umkrem, Eastern West Khasi Hills District, ha ka 25 tarik u Naitung ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingkylla jaboh bad jngut ka wah Kynshi. Ka daw ba kane ka um ha kane ka wah ka la jngut na ka jingjur ka jingkhat shyiap da ki kor ki bor jong kane ka juk. U shyiap na wah Kynshi u long uba rem dor bad uba ïaid ïew ha baroh ki jingdonkam jong u briew ban shna ïing, shna surok bad hajar ki jingpyndonkam. Na ka jingpynkhih palat ïa ka um jong kane ka wah na ka jingkhur bad khat shyiap, ki doh um ba bun jait ki la her lut sha them bad sha thor ba kane ka um ka tuid ha ka jingïaid lynti jong ka. Ki bor shnong ka Umkrem ki la kyntu ïa kito kiba im jakapoh na ka wah ban leh antad bad leh adkar ban ym pynjot naduh dyngkhong ïa ka um jong ka wah Kynshi kaba pawnam. Nga ruh nga sakhi ïa kane ka bynta jong kane ka wah Kynshi. Namar ha ki por mynshuwa, por ngi dang mynshuwa, khamtam ha por ngi dang kham rit, kane ka wah ka long kum kawei ka umpohliew kaba sngur bha, pud sngur. Bad baroh ngi khot ngi pyndonkam ïa kane ka wah ha kaba um dih um sajan. Te ka jingduhnong ha kine ki sngi ka long wat tang ban dih um, tong um ruh ngim ïoh shuh. Ym dei tang hangne hapoh shnong Umkrem, wat kine ki shnong para marjan ruh ka por tlang ki wan ïa ka ban tong ïa ka um dih nangne na ka wah Kynshi. Te ka long ka jingduhnong kaba khraw kaba peit ha kine ki sngi kiba mynta namar nga sakhi shisha ba kane ka wah ka long kaba jaboh haduh katta katta. Kum uwei na ki nongshong shnong ba shong ba sah ha kane ka shnong Umkrem, nga sngewkhia jur halor kane ka jingjaboh, ka jingpynjaboh ïa kane ka wah ka jong ngi kaba ngi shait pyndonkam man ka por. Ngi pyndonkam ïa kane ka wah bad lyiur bad tlang. Khamtam ha ka por tlang lei lei ngi ju pyndonkam ïa ka wat ha ban dih, khamtam ha ban sait ïa ki jaiñ ki nep. Bad ki shnong ba marjan ruh ki ïa wan ban pyndonkam ïa kane ka wah ban sait ban khlieng. Namar ba ngi duna palat ka um ba ngin pyndonkam. Te hynrei ngi sngewkhia jur halor kane ka kam ba, halor kane ka jingjaboh jong kane ka wah, ka jingpynjaboh jong kane ka wah kabym dei shuh kaba leh da ka mariang. Harud wah. Te ïa kata ngim pat da ong ka long kaba dei ne kaba bakla, tangba ki don kiba ïathuh ïa kata. Te lada ka long kumta ruh ngi sngewsih jur halor kane ka jingleh jong ki riew shim kabu lane jong ki jingleh jong ki riew khwan myntoi ïa lade. Te kin ïa pyrkhat lang kein ïa ka jingdonkam jong ka wah, ym tang ba ngi donkam tang ma ngi nangne na shnong Umkrem, hynrei bapli kiwei kiwei ki shnong shane sharum ruh ki dang bun. Ter ter haduh Nongkhnum ruh ngi dang ïa pyndonkam ïa kane ka wah. Te kata ka long, lada ka long kumne, ka jingpynduhnong ka pynduhnong ïa uba bun balang, ka jingïohnong ka long ïa uwei bad arngut.